Kenyau Trap Youth Council Ribhoi Sepngi ha kejingelam usamla RC thank you kum President lembat Vice President usamla John Makri minta kasngi ke khat pratrik unailor kilalik banjirep yakwe ke petrol pump keberon ha kesnong sok bamrim kate kejinglet jong ke HYC ke dehadin kejingyo jingtip halor kejingdon jong ki barjela ki baterai klem ki kot kisla ki babiang Habakren jikala pathai kubon na kaliang usamla RC thank you ulai thu bakajing wan jongki banjirep ikinong trai hakani kapam kadi hadin bakajing yo tip bakidon ki briu ki batere gani ke jaka ki dei ki banabar ke jella bat ki bamdon ni ki kot kisla ki babiang ulai thu ru hakani ke jingjurep lalap shisha bakini ki saungot ki barjela ki batere gani kapam kim shimla don ni ke trading license Company हम प्रेजेंट HYC रिवॉइस में समझता है इंग्लिश तो उतना नहीं समझता है थोड़ा भी ना और एक काम करो हम तो प्रेजेंट HYC Nalang jungi kum ka New Trap Youth Council jongkari voice ni mandaga singwan bani kedu ya manager jongkari ka V melim ngap kabrega pom hangne apo snong sokar bamrim kajiwan jungi halor jong kanorim kalong ba ngikwa ba kide kidong tre kibede ki non tribal kiba boni ki ba tre ne kide na po Bihar ke ka bangi kwa ban ong na lang jungi kum kaseng kalong ngikwa ban kundu u kalong ba ni dawai u baude ban penbiang no habere ba kini ke level lesson jong kinong tre u hangne namar kala du menta ki ba tre hane pom ki don sound kibede ki non tribal but arun ki badai na ki try jongi hang dek snong tena mar tak dawi ka bu ka jing dawa ya ule try jongi ka pom ba hapan penbeng no habri bat ka level lesson khanang ba kinong try ju kan su bara ka ju poro ki pai ba ju ka su balai nang nang ju ka sang yiwan ban ong yo ne manager ban penbeng no habri bat level lesson kalong lada phikum ki pai ba jong ka bri nu trap ni phaidin ha gi ki si balai no pi kai ka baja hapo jong ka de ka them Ribhoi district ka jingiru ka jingsha jrongti jongki para ki betre ha cukup pom jangan juga ngimkwa ban jakum kini ban ngim khil tiru ban jakum kini hapo jaga kane ka than Ribhoi sepni ki jungi jangan marta ka daw lang ji kum sang yiwan ban dawai u baude ban penbiang habre ba ka leverlesen ban ngil airu ka por ju hapo shibnai bau hak ban penbiang ya kane ka leverlesen ba da umla da do si khat pratrik jong librai September hadu khat pratrik jong bunai Oktober lada umla an penbiang habre ba ka leverlesen Nalang jingi kum kaseng yang sawan ban pe no ikinu treju hangne banang ne aila tangi ke bedon ki level lesson pada ku por tangi ki para try mulok jingi ke bedeki khasi jingi ban tre hagane ka pom amar nalang jingi ngim ju persya na ka por habire bat ki jingwan jongki kamper roy hane ka boy hagari gani ka Ribhoi sepni ku jingi henre gi kwa pat habawan ki kamper roy de bendon ru ka jingeda ya ki pardo ki parasnam jingi khamtam ya ki kente khna ya nalang jingi ka sang pa ka kubor ka besai ka long pa om dei tang gade ka pom hangne reisa paro kiba ai jimentre sa kine ki non tribal ba ki hapan penbiang habire bat ka level lesson ba ki hapan penbiang ya ki jinun kam jingla da kimla kum tan lang jingi sang himanse banle da ka patan